Hello, kublai pi barok ngapre yang subhai pi we hakane ka video jungi telada pi ko aban pasya ka exam so bahasa pej hado bekut kane ka video mo tengange hi ba pila itu itau hi yanga ngadei mangnya te shwa ngin le shakman kerpat ke pi so bahasa klik like ya kane ka video sa subscribe sa khunyat kate ka budget Christmas ka ba pi i hang to harum te pila yadap na am sa klik no koloi mentah ngin sedang na te barok hi ngi kwa ban pas ya ke exam day mana ba kwa ban fil tambah kapor kala ya state bahangim la shu ban be hakane ka exam te barok hi ki kena school ki kwa ban ya compete ya kane ka competition exam jongki balada kim nang ban ya lane ban compete hakane ka competition exam jongki ken sa hadin kum une kena te pide ban yo kem bahaya kine ki jing ajung mojunga te shwab ngin le shakman akrpat e pesung bahasa ya kershan ye kine ki artli ki channel ki kendan mat second star lampoch sung bahasa ya klik subscribe ba dum badam ye kine ki artli ki channel knang bakiru kin q kumta tengin ya nyo shakmat te kine ki de kita ki tips bakum no ba pin pen kre ya ke exam jong pi tang hakato ka nesngi shwa ka exam jong pi ke tips ke baningkong check your PQP your previous questions paper te pide ban check lane ban wat ya kitu ki questions paper jong pi kitu ki ba halor jong pi kila depth exam la kumno santli ki snam pide ban don hakti ya ki question paper lada pim don sapan na ki parlok jong pi ru kumju lada ki parlok jong pi kim don ro sngo bahasa pan na po ka Google pila ban yo na po ka Google sa type emboss questions paper 2000 kata-kata pensayo na ka Google kan sa IAP te ka tips ka ba ar ka day divide your questions kung ba pin divide ya ke questions nga kwa ban ai ka example na ka banta jong pi ba ha ka way ka notebook jong pi pin tho tang ya ki fill na blank ha ka way pa choose the right answer ha ka way pa true or false bat kum ta ter lada phile ya kum kine ki banta ka kampan suk ha te ya pi ba pin pule ya ka kot jong pi ha ka to ka por ba pi pule ya ka kot kam nom kta ya ka por jong pi ba pin wat ya ka to ka answer la ne ka jingkli ha ka to ka por ba pi pule kot te ka tips ka balai ka day set a study schedule pide ban bu ya ka timetable jong pi ba kata bajengan pule kata ka subject kata bajengan pule kata ka subject bat kom ta ter te kidon ki khana school ki bas ngobang ha ban pule kot ha ka por mensi bat kidon ru ki bru lane ki khana school ki bas ngobang ban pule kot ha ka por men lada pi pule kot kat kum kane ka jumbu jonga men step san hadu pra men sngi spo hadu kat arjan men shibje hadu lai men ru hadu khandai lada pi pule kot shipau kanta ha ka shi sngi ngam thrai shu ba pi dang don jing ting ha ka sngi yo result jung pi ngit nya phim don jing ting shu shipau kanta ha ka shi sngi take a tips ka basaw make points while studying hoi class 10 but class 12 kila jrong kini ki answer script ki baki nahi ka jong pi kila ai te phim la shu ban pule by heart ya ki to ki answer jong pi te balai phim nam make ya ki la ne ba phin shna ya ki tang shi point la ne r point but lie point namar kane ka khampan suk ya pi ba phin kan mau ya ki to ki answer jong pi take a tips ka basan ka day keep only the thing you need to study but tang ya kito kitiar jong pi ki ba pi don kam kum kulom rubber pencil lead Nice. pen ang tapat kum tater balay pi bu ang to ka mobile jong pi ki biri ki secret bat kum tater ki laptop ru kum ju namar lada pi bu ya kito kitiar kin sapen attractive te ya pi ya ka jeng jeng perkha jong pi ha ka to ka por ba pi concentrations ha ka to ka jeng pule kot jong pi namar kan pen kta ya ka jeng perkha jong pi patang supoi message phila pet ya ka mobile bat kom ta tar phila ki penuit ya ka jeng perkha jong pi take a tips ka ban ru ka day don't take longer break while studying haba phila pule kot bun kanta ka jabing jong pi kala kwa ban shong thai ka to ka ne minute tang ba phide pat banang ban bate ya kata ka jing shong thai jong pi kat no minute kat no second phide ban shong thai ha ka ne ka jing pen kre exam jong pi haba phile kai football tang ka to ka ne minute te ban ang ta haba pi ya text bat parlok ya text bat ki tang ka to ka ne minute bat nang ta ro haba pi ya call ya ki samla jong pi bat kun ta tar ta ya call tang hi and bye tang kum ta la biang kilas ngau
ayuhi teban nanta haba pi page serial ru sampai tangkat tau kat 9 minit ya kita ki TV jompi teban nanta ka tips ka banyau ka day sleep well and eat healthy kumno bapin thia su kanjai pide ban thia su kanjai ha kan ek exam jope lada pi po snu kansha kum une kan sa penuwit tay ya ka jing mo jing perkhat jompi ha kan ek exam lane ha kan ka jing prepare jong phi ya ka exam jo phi de ban thia su kan jai klam don jing wit jing wa ha ki jing mot ki jing perkha bat nan ta de ban bam ya ki jing bam ki ba khoi ki ba su ba ki ban te ya ka met ka pha jong phi pakuri no chana khle no alumuri no pide ban bam tang ya ki to ki jing bam ki ba te ya ka met ka pha jong phi bat lada phi bam ya ki to ki jing bam kan sa pen khoi pen phar ya ka met ka phat bat ya ki jing mut ki jing perkha jong phi ro kumju last but not the least kane ka tips nga kwa ban shu ai na ka banta jong phi ba say no to drugs so ba kiar na kino ki jing de pen bu aj ha kane ka por ba phi pen khre ya ke exam jong phi so ba kan ta ya kine ki kiat ki biri bat kom ta ter namar kane kan sapan kta ya ka met ka pha jong phi panang ta ya ka jing mot ka jing perkhat jong phi ro kum ju namar phimla ban concentrate ha kane ka exam jong phi lada phi ngop kum ha kine te tang kene ki tips ki ba la ban ai jing rap na ka banta jong phi na ka liang jonga te tang kat ne hi ki dan te nga kermen ba pindup la atau ngin sa wish good luck na kabanta jong piro ngangit scam baha kane ka kenti pin sa job tiaw ya kane ka exam jong pi bat pin ya pas baro kat ki ba page kane ka video telada pis ko tanad ya kane ka video sung ba sa like sa subscribe ka kublai ya pi ba pila page ya kane ka video nganom tu ya ka por jong pi haba pi pule kot hadu bangin ya kendu ha ka wepat ka por kublai shuboni pi baro good luck खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया